Hakamit ka khandai terik naitung arja khat ar kumba hakapor shposteng ka kenhun basangut kileno ka Garo National Liberation Army GNLA balalam khamat do laden sangmau bajutip kum chenang kalalit chayeng u denibat momen hasnong rusu mepan abri bat penyap dusmon ye u habari yeng jong u hakmat kalok bat kibahi yeng dak bakeno bau denibat udei unong a jingtip shakipulen u denibat udei Nonghikai subject mathematics bat science harusabel para high secondary school nakatai ka jaka lalap saut liki kies bathli bapenun kam thep kuli sulai eke artli ki kies bathli bathep kuli nanyamam bat kawai ka shithi hakaletapat ka GNLA bala soido area commander ka GNLA hakabaw lakam badan kti yakatai ka jingpenyam hakabai dei bat kaniela register mukoduma ha mandi patar police station ha North Garo Hills district bat ka jingtoket kelaya chakmat reina ka jingmom biang ki sakhi satar kani ka mukoduma kala sateng bon Snem hakabas dang ke jingtoket yakani ke mukodama bat ke jinglum sabut ke jenjar bahan nak banta ki pulen namar bon kimnot ban mi syakmat nak ke jingtieng jarla kata ke jingtoket kelayai bat hakabakut hadien ke jinglum sabut halor kani ke mukodama ubriu ubakongsan ubadun keti hakani ke kampanyap katau laden CH sangma ulasakem na bagmara South Garo Hills haka arnyo trik luber arjar pusan daka kenhun pulet na North Garo Hills district naka jingtoket la yo jingtep bau laden CH sangma udai naka fast batch ka GNLA bat ula shahikai hakilom durama jong ka Garo Hills bat house nam arja khatar ulalong u area commander jong ka northern zone shuabu unrung sa ka GNLA udan mentah ka kamdi ki white lam kisti bat ki jingdeng jong ki jaban rio Garo bat namar kata ujulet keleng kisnong per jong ka Garo Hills laong ba kawai kasni la jarang khan bolai kendu yo liet so han disira unong seng jong ka GNLA ba udukhat Barim ka ANBC haneng madan dalgre bat kani keji kendu jong ki kalapteng shu laong bada ka jing ai buj usohan uladen lembat khasan ngut ki wepat ki lajar ngai bat penlong ban dan menta bat ka GNLA ha ka jelam usohan habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya